So what do we have here today? First two words in Genesis that describes woman, in Genesis 2:18, "I will make a helper suitable for him." And that phrase in Hebrew for helper suitable, it's ezer kenegdo. Like, usually when we see this word ezer, it's a word that God uses to describe himself in relation to Israel. Yep, yep, yep. And we would never say that God was secondary to Israel. Sure. We would say God helped, aided, and strengthened Israel in ways she could not do for herself. Right. So I'm sitting here going, "Time out." Stop, wait. Time out. The first word that God chose to use in the narrative of the Bible to describe woman is a word he uses to describe himself. Blatant blasphemy. Blatant blasphemy. Ka dei ka jingkren beiñ Blei. Ban ong hi ba God describe a woman with the same word he describe himself, it's blatant blasphemy. Maybe ki leh ha ka jingbymtip, but it is blatant blasphemy. Yes. See, the word ezer, help, that is reflected with God. Ka dei na ka daw ba ka long ka attribute ka jong U Blei. As simple as that. Hynrei haba U Blei u ai ïa ka kynthei sha u Adam, ezer kenegdo. Kam dei tang ezer, ka dei ezer kenegdo. Ezer kenegdo, which comes from the primitive words azar, kaba dei kata ka attribute ka jong U Blei. It's not the same. It's not the same at all. I do understand ba kane ka feminist movement ka la ïoh rung hapoh balang haduh katta katta ba ka ïaleh ban equalize u shynrang bad ka kynthei, ba u shynrang bad ka kynthei we're equal. No, we're not. We're not equal. Shynrang bad kynthei, we're not equal. We're made in the same image. La thaw ïa ngi ha ka dur khmat ka jong U Blei, but we're not equal. U shynrang u long ka dur khmat jong ka burom ka jong U Blei. He is the image of the glory of God. Hynrei ka kynthei ka dei ka burom ka jong u shynrang. 1 Korinth ka lynnong kaba 11. Check ïa kato. I get it. Ki don ki ban ong ruh ba, you know, ym don shuh shynrang, ym don kynthei, we're all one in Christ. Galatia 3:28. Yes. We're one in Christ, but we're not equal. We're not equal. Da lei lei ruh em. Ngi long iwei ha U Khrist ha kata ka jingngeit. We becomes one ha kata ka jingngeit, lyngba kata ka jingngeit ngi ïoh ban rung bynta lang ha uta u symbai uba wan u Abraham. Pule bha ïa ka context jong ka Galatia. Let me give you a better example for ezer kenegdo. Ezer, help, kenegdo is supportive help. You see, this is not as equal ban ong ba, you know, ba ka kynthei ka long equal u shynrang. Ha kata kaba u shynrang u donkam ïa ka, no, it's not the same thing ban ong kumta ba the man needs a woman to grow. No, da lei lei ruh em. Wrong. When you, in that context of the term ezer kenegdo, see, a man will grow. Kum u dieng, it will grow. He will grow. Hynrei his growth might be misdirected. His growth might be misnavigated. U dieng uba kiew sha jrong u lah ban leit noh sha kynriang. Kenegdo ngan ong ïa phi, ezer kenegdo kato ka kyntien, ka dei kato ka supportive strength kaba ai, kaba shaniah ïa uto u dieng ba un kiew biang sha jrong. Jaka ba un leit sha kynriang un kiew biang sha jrong. Ngan sa pyni ïa phi ka dur hangto. Check ïa kato ka dur. It's not necessary for the growth of the tree. It's necessary that the tree grows in the correct direction. So ma phi ki tnga, make sure that your husband goes in the correct direction, in the right direction. Kata kaba long sha jrong. Ban ïaroh ïa U Blei. Ban kyntiew ïa ka burom jong U Blei. That is why ngan ong ïa phi ba u shynrang u long ka burom ka jong U Blei, bad ka kynthei ka burom ka jong u shynrang. Get this right, get this right. Namar these small mistakes kiba wan ban bsut hapoh ka balang, ka lah ban pynlong ïa phi a blasphemer. So now you know better. Be careful. God bless you. Hallelujah.